kani kadai ka advertisement namunta ka staff selection commission phila ban sulai ssc.nic.in katu mo tinang tu pada phila ban china ka username ko jong phi de pidai bathmai mod new user to new user ani bla don lupa phila ban chu login bet mo ti mentang lit page pada ya ka exam calendar kai ke exams ko ba ngila ban apply menta ka wini ke exams ko ba ngila ban apply ka dai ka tier 1 ka last date ban apply ka dai hu ka new tarik jong ubnai leber ani brai march ka dai ka ba okiong ka combined higher secondary level examination ti ki ba pass ya class 12 kila ban apply ya kani ka exams ti kam da jenjar ban apply ti psule be ka ya ka website jong ka ssc.nic.in banang ta pade phila ban le ki cyber par panbyang pade ki ko ki slide jong pi ki badan kam